what we normally see in government offices. Ka all Khasi Bekalia Tourist Taxi Association kala penlong ya ka Jingiehnoh ha Mekalia da ka ba pendat ya kilama yong ha barok ki kali kamai ba kentop ya ka kendai lat bat shilong bandawa na ka Sorkar ban penteri kami ki jingdawa jongki kani ka jing Pyrshah ka banne haduk ka khat sauterik mentau benai ka temu ban khanglat ya ka jingwan ki kali tourist ki bawan na shabar ka jilla bat kila pen pauru ya ka jingbam kain snap ka Sorkar ki jing jongki u president ka senjuk uba recaldinas darling kila maham bahkan ya ki ting lada ka Sorkar kampati au satia ni mentang minum sapsu minum ongshu bagin bu city lan ingin pen bu sibu ya ka city a license hausin yang ong ep kalau ingin don por kalau be kesan bakal yang ke Sorkar bagadi ka don kam ban bu kan ko sini nam ta jung iki nong ilam